Khublei pi parabangeit jong Parish Jowai baja baroh ki perlok bersiap engah kani kanoshi nang kong ngadop de jing kemen ke bakrau penjak ban ai Khublei pi kanoshi ke badap de jing kyrkhu Blei pat de jing bebun ba unsathe alo jung pi na ai ngu yu Blei balari no sumar bala kyrkhu ka do pi hakini ki sab san banai ba ka pyrthei pat baroh saudong pyrthei pat kari jongi ki mat yu khnang jeng pang pi de dang ya ko ya khia panjai bidang ya bit ya bian tu ai ngu yu Blei na ka benta ka de ka jing kyrkhu lo kyrkhu halo ajung pi adawai na ka benta ju pi kini ki sau san banai pa pindu bit pa pindu biang ku ba pelom mata nan yai duai pa Blei kyrkhu ka do i pi wei pai wei bat ya ki yen ki sam ju pi na do ki baret ha do ki barang pa Menta kasni kadai kasiu try la ya ka ba khan nyeu jong snan ha kani kasiu try ka balang ka pakan mau yangi kum ki khon kristan i de ban rakhe khoi ya ka ta ki jiru wai jani ta ki pulai Ktien jong Blei ta ki leru Blei ba bon jaj ba ka balang ka ka yangi ka ben asatunat ban yaseu ba bon pi plale ikine hala ki jong ki yen ki sam jong pi hala marwe at se bat ke ken hon bat ke record jong ka yen ka sam tengah kan tu ba dai peteng perbor kan ne ba ke jing le jong pi u Blei un kyrkhu ka do ya pi kai jing le ru Blei ke jing ra ke khoi ya ka Sngewbha ka stan na yen na sam ki yen ki sam jong ni ki de balong ki yen man ne bangi de ba yu Blei ya ro yu Blei samu yu Blei nga kan tui pi parabangeit dia panang pepe kane pat Blei un kyrkhu ka do ya pi pala ka su Blei pala ka si po yaru nga mod ban ya thui nga thui piang ne ba hakani ka su try ban poi a tarik Blai okos arajar arpeu min sepersang pandon ka mas online ya pi ki parabangeit kena pinya yo benta yo jimentoi maka dia ka mas online pat menyarap yang akan dia ka mas online ito ni samla kintu by pasa rengkat perlo ka chi pahinga sam takaman sa baha kelawan sa ka badong pada tungin long kemas online na kabenta ki parabangeit jumi na sokmen na sa ternat na sa ngu ya i na terapi baroh pinsa yo ajumentoy pinsa ngu i tingi ai Khublei i inta ka jing kloy chi manyarap ni Khublei un kyrkhu ka do ya i ki perlo berap ya i kamtam ni ka yin ka sam jumi kabaar Malah ke Blei ni saya don kini ki mas intention ki mas citmu jo ki mas jongi don ki ba ai ki mas si kha ki khon don ba ai ki mas laku sna ba klat manor mano don ki ba ai ki mas ba laku jinga tho hakani ka mas online kala ban le ban ai lupa hak si thu dia pat hak su try istarwa ki tu citmu jong pi to Blei un kyrkhu ka da ya ema kan tu bai pasa biarap ini betul ke mas online pada people rock ki pai net ba ki perlo sengi don kaman ba pada sibenta ki jile niam ci ban Blei kyrkhu ka do ip ngin sikem do ip nang ne na do kan su try ban ha ki mas online jengi Khublei